Kum shibenta ka jimpan kre ya ka Meghalaya Games 2025 ka Bahenrio hajuai bat waejer UMLA ka juai uma wailat miki shila ula penlong ya ka jingalang hapadeng ka Tanat State Sports Council bat ki kontrak ki batray na ka benta ban penbiang ya ki jingte bat maramat ba harukam hakaleng ka juai haka laipau tarik no pra arjar arpusal haka ni ka jingalang layak ren na ka benta ban penbiang ya ki jaka sa bat ki jaka yakom haka bagi kam kia syak-syak. UMLA ka juai ula ong baka jimpen kre kalaya syak-syak bat sitayo shwa ban sedang an penbiang ya ki jingdon kam. Kani ka lumpung ya lekai bahe ka jela kan sedang haka khatsau terik kelalingkan bat ka jingple pat ba kan long haka arpuwe terik kelalingkan kasngi baka jela kalayo ya ka jela ka bapura ka batip kum ka Meghalaya de. Review meeting हमारा hakini ki tayaw kepala dep ngila penlong ya ke review meeting bat ki committees ki prepare po DC office tentang ka snipat ngakwa ban khot ke review meeting but in related with ki accommodation venues but ki competition venues kumno ke chung pengkre haka hage dai bat kini te kat kum meeting momenta kila pen na kila ya tho na kaliang jong ke engineering wing jong ka state sports council kila ong baka kam ka ya chikmat chai but ki more or less kila ong ba by ka first week jong new jan bon ki venue ki balan ki bal adep ki man IT no te mdai tang kata hadin nang taru ni la lek pat ki jaka ki venue ba prepare ban ngili i ka kam ka ya chai kum ba ong maki ka meeting te menta hi i ki jim kre hi ka ya chikmat bat ngala ai ki ka bat hajo opor ngong ki bam la kumno ro at least ki dai ban pendep shwa ka for at least minimum 1 week before nang bangin yo ban test yo dam ki jum guna kanu kai ki la ban penbek in that 1 week ndai ong wala shai ka dai ka game banta ken pendep ko ndai ban long kum ta ngala ai ki ka deadline ba at least minimum 1 week before they should hand over all there especially kini ki competitive value namar ngi hap test ya ki kum ki tennis kini ki tennis court dan ki badminton court dan kum ta ter bat ki competitive venue ngala ong ki 1 week before they have to hand over nang bangin yo for ka babiang ban check ki opening ceremony ngila don ya ka ceremony committee last time lo ngila isong ber ceremony committee te kila pun kre hi variety of item ki don hi iban sa mix namar kum kami kaliang i kwa iban ni don bentalang nado ki janjia ki kasi bat ki garo nah even hakani ga euro ngin raiban pendung ki niki performance from all the major tribe hapo ka state ke jong ni te ban kren palat ya kata tengah sungu kum ban iu mo ban belat le ni ngong ban let it be a surprise tak bakal jumpa kre hi kala ya chikmat